Haka arpun riu tarik jemang hajar pusau, kasnong Mawpdang kalayo ya ka Parish Bathmai bala ainam haka Maria kanong erap ki Kristan Mary Help of Christians Parish Mawpdang haka bala wan ban Plie the Most Reverend Archbishop jong ka Shillong Archdiocese Victor Lingdo. Lasdang ya kani kasngi da kamas bakhuj bala penmenta da Archbishop Victor Lingdo haka jing senran lang upadar John Zusiama Provincial ka Shillong Province upadar Sebastian Turkey, Parish Priest Bandingkong, jangka Parish Mawpdang, ki padar jangka Seng Salesian, ki brodar, ki sestar, bat ki Peit Riewniam jong ublay. Habab harya yang kaktian jong ublay, Archbishop ula batay siya pang ka Trinity bakod, da kabakentu ya ki Peit Riewniam, bakin bud nuksa na ka Jingkhmih jangka Trinity bakod, bakin ya iit barabor, ban ya teli haki yeng kisam, haki Shillong kitau, bat haki Parish baper, kenang bangin la banle ya kamon jong ublay. Kay ka kam makitrey tung inchim katukan ni kibanta ka Trinity batay kam hakum kani kasi buram ja ublay Trinity bakot ngishim ba ublay ulong ubay isnay. God is a merciful God. Ublay ulong ba isnay wadap da gaji isnay yang ibaro nadu ublay pa nadu ublay kon nadu ublay mersim bakot udap da gaji isnay yang nang tahu Jisu yang long ki bai snei kum bau pa beneng ulong bai snei te ublei ulong barbor bai snei nakaliang jo ublei baro lai persan ki badap de jing snei ka wer ka khot yang iru ha ka jinglong Kristan jongi ni de ban shim ya ka jinglong jo ublei ka jing ban isnei we pat nanu na ying de ban isnei markeliang ki bi pa isnei ki kon isnei mei pa haka ji snei jungi ni kloi barbor ban map ban ie ban peteng ban le kamon chung ublei kata ka bang iyo chi kai naga Trinity bakhot ya ka ji ie snei nang blei long bai snei blei pa blei kon blei masim bakhot badap de ka ji snei kabar na ka ne ka Trinity bakhot iyo chi kai balai ki long kawei long kawei ndai ki long teli kawai ublay pa umday kon umday umansema khoi umday pa galaga jong ka jinglong de gilong kawai pan namar ka jinglong blay bapura barolai person dia kani kabentang ini ban yo jikai bahu blay dan jiateli dan ka jiateli lai person way ublay ka jingteli jongki kawanra berbor ka saindur ya ka jingem jongi bangirung ini banyaj ha ka jinglong Kristan jongi ban em ha ka jiateli hayi ngasem ha ka Parish ha Shillong atau ini banyaj ya ka lenti jong ka jiateli ma ublay udan ulang berbor bayateli baylong kawai te mengiru ini bandan ka masim yateli ha ka jingem jongi ka bamala ka sengi ini ban but ya ka nuksa jong ka Trinity bakhot ban kedaulan tiangi bagi de ban ka masim yateli haka ji haki ying isam jongi haki Shillong kitau jongi haka Parish jongi haka balang jongi ni don kam Khubor ka ji yateli ni yo chi kai ne ka Trinity bakhot hoi kam ta ka juk mentang ni don kam ka ni Khubor ka ji yateli jongi dungin khen kum ka jai ban riu jongi don kam ka ji yateli ka ji along ka wei khnang bagin kiu sheprang ban long ki bat ti briu ti blai kum churu aka jinge jungi don kam ka jiteli khrang ka ne ka jiteli ka panlong ka wei yangi bagin ya cheprang ban le ye ka mon ka jo ublei bat ka balai bi yo ji kai ne ka Trinity ka khoi ka long ka jingi ublei pau ye yo khon u e yo ublei pa ublei khon u e yo masib khoi e wei pan namar ka ne ka jingi ki long ka wei ki ne ka Trinity ba khoi kum churu ka jim jongi Kristan ni ban yo ji ka ne ka Trinity bakhot mang em ha ka ji e le sing iduna ka ne ka ji e haying asem ha Shillong atau ha ka Parish ha ka jim jongi community jongi don kam ka ji e ni ban yo ji ka ne ka Trinity bakhot ban em ha ka ji e na mau blay long ka ji e nyong wei blay bon ki definition jo ublay ne bagaway ka basuk tanatam nam ta jongi re ublay ulang ka jingi
ladang im haka jing ni im haka jing ni mat i Khubor che ublei ai ba kani ka si ka ba ni pendan buram ya ka trinity ba khuat ka de meni ka yang iru ko mang ye pi ban long ke bai snai ban long ke bai tli ban long ke bai ye ublei we pat ai ba ka jing don yo kani ka parish pathamai hai ne pa Mawpdang ru kinwara kani ka saindur jong ka jing isnai jong ka jing etli jong ka jing we pat itwai bau blai kurku ya kani ka parish pathamai ya kinong kitkam kinong palo kami ki khon samla ya kanaret ya kilingdo apatrehang ni ya ki Riewniam kumju ai ba kani ka parish kan long ka nuksaba bha kamtami hapo ka jing sai jo ka maristi balong ka kimi jo oblei ka kimi jo unong panem unong silspa ka noi rap jo Kristan kan ya sai kan ya da berbor ye ka jing don kam jong kani ka parish pathamai khublei kit bokir yang ye pi baro ki pa jo oblei bahap kani ka parish pathamai ublei kur khu ye pi unai pi Khubor banang ki wirat ha ka jinge jingkarmen ka jinge ha ka jing ko jikia ha ka jing pha ka jing miat ha ka jing tibriu tu blei ai ba kami penen kan ya sai na kabanta chong pi iway Hadian kajing Paria ya kaktian ublei Most Reverend Archbishop Victor Lingdo ulapan kamti yakani ka parish hakajing Peit Jingkhmih jeng upadar Sebastian Turki kum upadar Rangba jong kani ka parish bad upadar Barnes Mauri kum upadar Senrab bad latep ya u bad ulami pat ha kabalai singi kat kum kijing tho bad ula kiu shabneng usong hakamonuk pa bad unwan pat da kajing don buram ban bishar ya kibaim bad ya kibaya kahima jongu kan om don jingkut bad ha umit sim bakud utrai bad uba ai jingim ubami naukpa bad na ukun yauba lamane bad buram ringkat badukpa badukun ubala kren da kinung ya thu lupa bad ha kabalang kabalong kawei kabakhut Catholic bad Apostolic nga Plie ya kawei ka baptisma nak benta ka jingmap ya kipop bad nga khmilenti ya ka jingmi pat kibayap bad ya ka jingim ha ka prathe kaban dangwan amen nga bad skem triang ya ka tabaro kabala kentup hakak tinu blei ya kabala tho ne ya kaba la ai pateng nga priang ya baro kijing shisha shaphang kijinget bad ka kor long briu man briu ya kiba la pen shisha bad hikai da kabalang la hakarukom kabasngong ping nelangba kijing hikai kaba julong bad kabadei hok kamtam kito kibaya day bat ke jigmaya jong kabalang bakhud ukris ne shaphang ki sakrament jong ka shaphang ka jingknia jong ka eucharis bakhud bat shaphang ka jinglong khle jongo bishop karom hadin ba Father Sebastian no khle juban lang mentaban prescribing ni juban lang uhaban sign ni juban lang nang tan khot ro Isaki way for a barnes but don't lupa shani so long as stand shani shipor but in one sign gini kasaki but way the cut case with tre hangni one shikamat ban sign yakani ka saki ban yakani ka juban lang fadar
Hadirin bau Father Sebastian, redap klay ke cuban lang, mentapat kum o basalong Parish benang kong hani, uday syakri jog duwan, udang do jog duwan jog uplay, usa do ikinig saut ligi dong jog duwan. Kabar ke kamram cungu kalong ba unong unong sngapla peniasuk ikibria berublay usasyong kani ka senduk kani ka jakapla banlong berbor atiar ban peniasuk ikipajba berublay kabalai pade u fadarang ba usalong unong yalap yakaktin cu ublay usalaj ublay cakap ambo ban kta ik bible banlong berbor unong yalap yakaktin cu ublay nang ta padeu dei nong Peit nong sumari ke yumani bat nong sumari ki pa chu ublei ten magata kani Khubor ngau mo Reverend Victor Lingdo as bishop jong Shillong da kini ki shabi jong yumani bat ka tabernacle ngai TP Reverend Father Sebastian Turki mentaka si ar paun riu tarek ujaman Arajar Pusawi ke Jingkhmih terai halo juga ni ke Parish juga Maria ke Rap ke Kristan Mawpdang is khasinews district rengkat baru ki hok bat ke Jingkhmih toy bala pensno aka ukpa baru kun baru mensim bakoj amen pilayo Parish Pres batama Jingkhmih ngtangin ngasakot uang ti chakmat ngkot ngkong yau Father Provincial Manai kublay yung VG jongi ya Father Vanes balong witrelang nang tapadero ya Fra Laurent balong Parish Priest yung Riewniam jong ka pentor nang tapada anwat ki nong trebalang long kpa anwat ki long kemi anwat Samla anwat ki Riewniam sister ki brodar anwat ki kanaret kin manai kublay kit bok yang in wan hane kamat Hakano pai sngi ladon ke Jingmani Sakramen balaya lam do Father Sebastian Turki board saka cultural program kum kadak ke Jingkhmih bat ke Jingsngongo naga benta ke Jingkurku jong ublay lengba ka Mawpdang Parish Meko Jisu Ngongo ya meko Jisu Id ya meko Jisu Iit ya meko Jisu Yainam ya meko Jisu Yainam ya meko Jisu Ngipendon burom ya meko Jisu Ipendon burom ya meko Jisu Ngingeit ha meko Jisu Ngait ha meko Jisu Ngikarmen ha meko Jisu Ikermen ha meko Jisu Bishania ha meko Jisu Shania ha meko Jisu Nyai tilot ha meko Jisu Nyai tilut ha meko Jisu Koblei shibon ko Jisu Play shibun ko Jisu Nya sangap jar sipor Pangi khot karpa dia Jisu shisha ba unwan ban song bansa hak donor jongi hak jingmu khat ki jongi hak ying ki sem jongi hakane ka Parish ka bathamai ka jongi Ngipriang burom ya ushisha kum sim jongi Nin khot karpa ba unyai don ringkat ban ngi barabor hak yait ke yeng ka jongi hak bangi te ya kane ka Parish hak jin le jin kam jongi baro ni khot kar pa diu mada ka jing isne ka ba khrau ka jongu theker hai halor jongi ki jing kar kho ke ba bon bangi don kam bangi long sisak ti kamon ti ka dian jongu hak bangi te ya ka hima jongu hak ne ka sala prthe hak ne ka Parish ka jongi Nyai beteng banyaro pendon burom yo blay try kana do ba don hak dem chungi dakba yeshim kawai ka jingruai Ngidolang yero ya meko try Jisu yaro ya me ko try Jisu Ngi ainam ya meko try Jisu ni ai nam ya me ko try Ngi Jisu mane ya meko try Jisu ni mane ya me ko try Jisu Hakane ka klemat karbau try udon hapdeng Jingkhmih jonga hakane ka por Ngit pediang burom yu sa shisen
Kumbaong ka kitab hawar la kalanong ka baar pulai ka dekot ka baar pun riu. Doa ye ki donut Jingkhmih hanga. Komen ko parabi utrai Jisu kwa ye ka riam ka jongi. Kwa ye ka spa ka po ka ksiar ka rupa ka jongi. Kwa ye ka jingdon jingem ka Jingkhmih ka jonga. Henry ka ba ukwa hakane ka janmit hakane ka no pai sngi ka dei tang ka donut Jingkhmih jonga. Kamadei ka donut ka balapait lapra, kamadei ka donut ka bajaing, kamadei ka nu ka jai donut ru. Henry utrai haba kwa haba upan kamut udon kam shisha ya ka donut Jingkhmih jonga. Nagri ka daw ong to ai ya ka donut Jingkhmih hanga. Kumta hakani ka klemat hakani ka por ngin terwai ka donut ka jongi ha utrai Jisu bar ngin ai ka jingiro ngin ai ka buram ka nam ka ba mau udon hok banyo. Naga kitab Isaya haglanong ka basaw pulai ka dekot ka baar paway ka kitinu blay ka ong kini kibriw ki bangala tao na kabantay aladi kin sarway aro yanga kini kibriw ki bangala tao na kabantay aladi kin sarway aro yanga manu kita kibriw day mapi day mga tegum tahagan ni kapor ngin ay ka jingruay ngin ay ka jingyaroy harengkat ka jingterwa ka jongi ya ka donut ka jongi yaw Jisu daga bangi tap ktilang ngi pendon burom shisha yo utray nang bu nang tao jongi lada wanu MLA wanu MDC wanu nuno ngi kloy shisha ban tap kti ngi kloy shisha ban pen kre welcome song ngi pen kloy ban pen kre ka shat ngi pen kloy ngi kloy ru ban pen kre wat ya ka bam ka di namar ngi don kam ban yo ka ay naki uniu try uwan badu kloy ban ay ka ay ka mamapi mangangi don kam barakan ni kano pai sngi upan tang ka way nangi ay se hanga ya ka donut ka Jingkhmih te kum ta ka ni ka por tongin ya ro you try nong bu nong thao jongi bau day u Jisu unong pen im jongi Jisu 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 nong pen im Jisu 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 nang penem Jisu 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 nang penem Jisu nang penem jonga jonga kani ka sakramen ba phalam la buhab deng jongi ya ka jingken ma ko jing shashi tom jong me to yara pengi ban burom ya kamet bat kasnam jong me khanang bangin yo bara bori ki so jong ka jing suspa me ubai madu basan shar junom la junom Amen.
and yaro but and singongu malakapor kaburom hauk pa tu kon ban min sim ba khu Shong ho यीशु ने हमें बचाया है यीशु ने हमें छुड़ाया है पापों के जाल से यीशु ने हमें बचाया है शैतान की चाल से गाओ हालेलुया Hallelujah, go hallelujah, go hallelujah, go hallelujah, go hallelujah, go hallelujah, go hallelujah. vô của chị song shit
Wow, la kuasa lang. Ngakum no piong. Kuasa niam. Jingkhmih yau Jisu haloru lom Calvary. Kajing penmentai kamas bukui. Tu kan mau bala pelaj yepi. Na kerukom thala. Kabagi kipa temen jungpi kila ai pateng api. Om da gi bandu no. Kum gaksiar ne kerupa. Henry dagasnam bukordor jong ukris. Kabaptisma bukui. Kelek namar kata, segi jaj ben riu baro, batu penlong yaki, kisenran junga, pen baptis yaki, haga kerteng ukpa, bad ukun, bad umen sim bakun, kayu keris bakun, caru babam ya kado junga, badu badi ya kasnam junga. Udon ya kajing bom jukut, bat ngan sapan mipad yu, ha kasngi kaddu. Kasakramen Jingkhmih pom.
Ujisu ulong. Yaki pop jongno bapi map. Lama ap yaki. Adeki pop jongno bapi pensa. La pensa. Kasakramen jingkhmih kurim. Ha kabas dang unang tau la tau yaki. Shen rang bat kan thai. Badu la rai. Nagani kadau ushen rang unino ilau kpa bat ila kemi. Bat unyo so lang bat la ka tengah. Bat ki arngut ken kelalong kawai. Kasakramen jingpen sle yaki bapang. Don manu bapang Mawpdang Jingkhmih. Don khot yaki teman kisan jong kabalang. Maki ken duai halor jong u. Da ka bapan sle yu artat da kom pnyang ha ka kerteng jong utrai. Kane ka jing duai kan pan em yu bapang. Bad utrai unai biang hu ya ka jing kot jing khia. Ladau don pop ai un sayo jing map. Kasakramen jingpen scam. Nang tau Jisu ulong biang aki. Kum tau Petrus bat Yohanes kila bu ya laki kti halor jongki. Bat kila yok priang yau mensiem bakhuy. Kasakramen jingken tang lengdok. Nangta ujisu ulong biang haki. Kajing suk hapi. Kumbau kepau lapa yanga. Ngaru ngapa yapi. Jingkhmih banlong ki Riewniam. Paulus Apostol hakasithi banang kong sikinong korin. Kalanong kabanyau kadukhat lai puar bat lai pusaw uong. Ubom don tengah. Upenlet jingmut hakikam jong utrai. Ukuslai kumno ban pensumphai yau utrai. Berdaru ndam hakmat jong uleng do batamai. Bat uno sekrimas insawan sedien banyarap sedien. Kathai soti ka kuslai tang ye ki ai ki jong utrai. Kabe se ka jingkhmih akamet bat akamen siem. Ko blai trai kan rat. Isngongo yame na kabanta kan igasngi ka bakraw. Bat ka bansa kan mau pateng la pateng. Abamila ay ang iya kan ka Parish batmai. Tukar kuyaw padar Sebastian Turki. Parish pris banengkong. Badi kilendo baro. Kiban shimti ban tray hagan ka briso wan ka bayem. Tukar kukar pang ya baro kinong tray balang badi baro ki Peit Riewniam jong kan ka Parish. Kibadan menta, bat kibandang wan haki pateng kiba hadin, bakin long kiba iet bat kiba terang berbor, ban yok pediang yaki sakramen, kibalong sisya kilat jing ayai, kibau Jisu khon jengme walabu na kabanta jungi. Ai banakan ka Parish, kinmi sibun kileng dok soblay, bat kumju ki Riewniam, kan thai bat senrang, kiban sabasai ki kulang brod haki pateng kibandang wan junom la junom. Amen.
Khublai Sibuan. Ila bani ai Khublai ya I padar batmai. Ya nani.